Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngini ay beteng ya ka jimpuson changi syapang kabalang bar kakti nuble. Bad hakini ki session balade artili ki session ngila persyang ban ngahutu hakano ka dur ki apostol ki yala iya kakti nuble. Hakano ka dur ki apostol kila ay pateng ya ujisu sya kibabud iawu kibasngap iawu bad ngala kadauru iapi ba kajingelap ya kapang jong kajingelap jong ki apostol kalam syapang ujisu Kris syapang kajing syashitom jong ujisu syapang kajingiap jong ujisu Kris bad syapang kajimipa jong Kris bad kane kajingelap kalatumu banyalam ya ki pai jongo belai syaka jingmane bashisha kabamod yaka jingtumu jonga jingalam jongi apostol kalong banyalam ya baro ki beriu syaka jingmane bashisha but bans ngawutu yakane ngis ngawutu ngi kabanang peitno yaka jingim jongi pai di Israel haba ubelai ula kot iyawu Moses balong nong yalam ban pelait ikipai di Israel nari Egypt kaye kaba ubele ula betta hawu Moses kalong kilait yatu hawu Faro ba pelait no yakipai jonga yawu pai jonga bakindup leisha rikenja ban maneyanga kajingtumu jonga jing pelait luit kajing yai lai jongi pai di Israel na Egypt sha karikanan kalong bang bakindup mane ya utrai ke jimmane ya ubele kalong kabakongsan jong ka jingin bad ka jingim jongi hakabala pangitip yanda ki pai di Israel kilas tang banyo ya ka dur ka dar lemba Moses utrai ula ai ya ka ain ya ka jingto bakuit banangda utrai ula beta iawu Moses ban jid ban penkerpang ya kilindo bakindup kinia nagabenda yallate bad nagabenda kipai nagabenda kipop ki jingsai pop ya kipai badulindo bad ngitip ya ki jingkinia baro kaba kadau yangi ya kini kipang don bon jait ki jingkinia don bon jait ki jing tarwa haka jingim jongi pai di Israel bad menda haba utrai jisu ula seng ya ka bala ula tumu bad ula trang ula kuwa ba ya kie baro ba ula hikai bad ula peni lemba ka jingim jongu lemba ka nuksa jingim jongu de benyai bateng kaya kaba ula peni ya ke nuksa ba bhatam ba krautam ya ki apostol kalong ka jinkinia jongu jisu ka jingaiti yala de shaulum Calvary te kaba mot ngidevens ngavutu habangi alap ya ka tino bale habangi pule ya ka Bible habangi puson ya ka jingim jongi badu krisa ka balang ngideban pensyong nongerin ya ka jingim jongi hakane ka jinkinia ka bakoy ka Eucharist bakoy telesa don bon gibrikin kelli hannong ilaparo ke jingkadaw jong Jesu ban penmenda ya ka Eucharist ujisu haka jakaban kadaw yaki ujisu ula peni yaki dala ka jong ka jingim ula hikari yaki dala ka jong ka jingim bad ula terwa yalade yaki balong ka langkinia barki apostol kilas ngautu shaika da ya ka bau Jesu ulale da ka jingim jong barki apostol kila shempang ba ya kata namar u Jesu la kada bon sin yaki apostol ya kaneru ukono beryo un shashitom un shaya bad hagas ngi kabalai un mipat ula kren laisin ye haka Matthews bad kumjuru ya ki wei pat ke benda jong gospel nidang yusno ya kane ka jingi ka ga jong Jesu kae ka ba Jesu ula pen kara ye ki apostol kalong naga benda ka jingkinia
Nagabenda ka Eucharist bakui. But shua banyap ula seng ya ka Eucharist bakui. Taminda ladabi kili hayengin lap ngimdan kamban lap kane kalong benda jong ka jingim jongi kane kalong benda jong ka kabalang Catholic kane kade ka bor jong kabalang Catholic kata baro ngimdan kamban lap haka tinu balay na marka tinu balay la to ban penbiang ban kadau ya kipai di Israel kipai temai syaka Eucharist bakui kumno kilaban penkare yalade pen pidiang yau Jesu haka met bakasna te ni yosno ya kinigi jingi kai bon gijaka henry ka pangka banga karan minda kalong syapangka jingto bakui ka babon gidong bod Jesu kilastang bon ki sinran haki session balade ngala karan te come down ka Bible hadu arpo sans nem jong ka jingim jongi apostol nado ka jingkiu jong Jesu ki apostol kilayalap na ki shindur nangda suki pasuki kilastang banto ya ki jingto bakui te nado kata ka por hadu shispas nem eye la mi bon gi kot bon ki jingto syapang Jesu Christ don gi gospel babun jai tu ngitip ke don gi gospel jongo Jacob don gospel jongo Thomas don gospel jongo Jude don bon jai ki gospel balato kumjuru don bon gi sinran jongo Jesu kilato te kabalang kalayoi babun palat ki kot lammi bad kine ki kot napadeng kine ki kot ki apostol nangda ki sinran jongo nangda ki apostolic fathers ki pindon kam ya kini ki kon katkom ka jingsngau tu jongki bakilong ki bela persad mensium don ki kon badon ka jim persad mensium don ro ki kon bam don jim persad mensium don ki jingdo kalam persad mensium te kala don bun ki jingya kulmar ha kata kapor te wat kataru kila jid ya ki kot ki ba kisngau balom bala persad te ki pendon kam ha ka contest jangka jimmane ya utrai ha ka por baki pelong ya ka jinglenium Eucharist bakoi ha ka por bakila ki dia opu ki pendon kam na ya kini ki kot ban pule ta don ki kot ki kim pendon kamru ban pule na mar kisngau kam ya de bad ka jingim jongu Jesu Christ ta kabamot da ki shispamati leki kon ladan nadu ka por kilastang to ningkong hadu shispasnem te hadin ka jingyam jongu jongki apostol ru kambat don ka Bible kalayo ya ka dur ka dar hadin saus pasnem eye hadin saus pasnem eye ka Bible kalawan yo ya ka dur ka do dar kumbadon bani hadu kata ka por ki pendon kam ya ki kot ngalakaran hakine ki po haki jingkaran bala dep sepang didake teki apostol kila kadau kumno kide ben shimmenda ya kamas bakoy kumno kide ben shimmenda ha ka jingmane ya utrai kumno kide ben wan shimmenda kumno kide ben ya de bat ki buru pun ter kila hikai hangdo takabamot hadu saus pasnem jongka jingim jongi hakabalang ngimbadon Bible ngimbadon ka kot Bible hoy ngidon jutam barim henra jutam batimai kembat yo yaka dur kadar ngitip ladang ipet yaka rukam uyanis bakuin ulato ya kinyu telege sheti sha kinyu telege balang haka jimpan pau kae ka contact kae ka jimut udang to yaki ban penbeit yaki yaka rukam mane ya utrai penbeit yaki yaka rukam baki yade baki parabriu kane kalong arbenda ka jimmane utrai bak ka jingade parabriu haka imlang salam teko himmen ko para suki pa suki ni kabalang kalastang ben snavoto kadon kam ben penrandur yakene ki kot de ben penrandi yakene ka kot but ki de ben
penrendi yakini ki kot kat kum ka jim persad jong men siam bakuni barobor ngiong ki Bible kalong ka bala persad daw men siam bakui dena kata ka daw ngidon hinyo polai tili ki kot ha ka Bible baro ngikein balong bala persad daw men siam bakui yaki we pat ki kot bon ki bangalang on kilong kibam padon ka jim persad kumba kila bu ya ka kindon te kila kindait don na ka ne ka hinyo polai tili ki kot te ko himmen ko para ngi hapen snawutu kabamot kabalang kalayim kumba saus pas nem eye kalem ka jutang batimai kabalang kaba ilayim hakata ka saus pas nem ngilaban tip katokat ne ki jimbatay siapang ka jinglong jong kabalang kalong kabashirhem kanang roya ki jimbon jong ki banget na ki po siya ki po lemba ka jingyalap da ki tin lemba ka jingyavan lang jong ki ya ka jingyalum lang jong ki ha ka jimmane ya utray bad ka jingkinia Eucharist bakoy ya ki sakrament ba per la penmenda ha kabalang baro kinela penmenda tengin kali nangno kabala kayo ya ka jingmut ban penmenda ya ka Eucharist bakoy nangno kabalang kayo ya ka jingmut ban penmenda ya ka jingkinia bakoy Jesu nangno kabalang kalayo jingmut ban penmenda ya ka sakrament nangno kabalang kalayo ya ka jingmut ban penlong ya kilindo bakin keba kinlay prapop shaki ngimlapsu ya ka Bible hadu saus pasnem namarngi ong kambat to pat kambat pidiang pura ya ka Bible kum ka kot te kabalang kala don ka bor ka etiar ka ba uji sula ai kabalang ka don ka bor banrai namar ujisu hi ulai bor ula pen kamdi lut ya kabor ha kabalang kumno kabalang kalayo ya kador kadar lemba ki jingkongo jangki apostol tinaga taga daw ngalaon apostolic tradition kabalang kalong apostolic ya kaba ki apostol ki hikay kalalong ka jingim jong kabalang te haba bon ki kun ki kili ki bampat pepang ki bampat champang ya kene kin kili hangno ka don ka ne ka jinglenium jompi ha ka Bible ngim do don kam ya kita ki jinglenium ka bakadaw shai ka dar ha ka Bible namar kane ka jinglenium kalong shi benda jong ka jingim jong ki kristan Dei namar ka jinkenia kalong chi benda jong ka jingim jong ki pai Israel ya ka jim plap kalong chi benda jong ka jingim jong ki pai kristan beningkong ka jingya wan lang bat ka jingkongu ya ka balang bat ki apostol kilong ben chi benda jong ka jingim jong ki kristan beningkong kila roy hapadengi jingsha leben kim shimlatin kim diatru namar kila yomad yaw Jesu na kabalang na ka jingyatale jang kabalang na ka jing shakri ha kabalang na ka jingin ha kabalang kalong kabakongsan ha kane kapor te saus pas nem eye kabalang kay im klem ka kot Bible ka jutang batemay kumbadon madngi menda kamshimut kambadon ki kot hendra don bon ki kot te kabalang kalastang ban snewutu ngimla ban pidiang ya baro ki kot te kabalang kalastang ban snow hadin ka jingyap jongki apostol hadin ka jingyap jongki apostolic fathers kilastang ban ong pe ngidon kam ban codify ya kane ka jingto baro ha ngide ban penrendi yakine ki jingto baro ngide ban buno yak list jongi kot balayo jim persad bad yaki kot bam don jing persad te de o Athanasius bakoy house name Laispa Henry po henyu ula pen kare
arpo henyo tele ki kot napadeng babon tele ki kot balatosha pang u Jesus Christ. Ulang ong pe kine arpo henyo tele ki kot kilong ki bajan bad ka jingim badu Chris bad ka jingi kai jongu Chris bad day na kata ka daw ngilaban pediang yakine ki kot kum ki kot bala persat da umen siam bakui te ut atenansus bakui ula long bishop ula ai jingmut ya no ula ai jingmut ya ka balang ula ai jingmut shimla ong pideban pediang kine ki arpo hinyo tuli ki kot Henry ula ong kine ki long ki kot ki baya serim bat ka jingim jongu Jesu bat ka jingi kai jong ya apostol bat ka jingim jong ka balang ha kine ki spa snem balate te ka balang ka layas no ya kane ka jim persad nawu Athanasius bakoit te kilala kom no kila shong kawe ka council ha usnem laispa kindai po lai edi ha kawe ka jaka ka bakerteng hipo te ka balang kampedian ya ka jingmut kim pinskem habaki rishimet ki ai jingmut baro ka ain jong ka balang bammi lemba ka jingya shong lang meeting ya ka synod jong ki bishop baki ba he ba hain jong ka balang nakataka daw ngikon ya ka balang kalong apostolic ngitip habadon ka jingya kolmar ka jingya per jingmut hapadengi apostol haba kilastang banyalap hapadengi Greek hapadengi Jew hapadengi jingot share ngitip haka kam jongi apostol kabakatsan kaladon kaweka jingyalang jongi apostol baro ban wanra ya ka jings novutu halor kaneka jingya pe jingmut te barabor habadon ka jingarai ki rishimet kimjurai ha ka balang Henry ya ka synod ya ka council jong ka balang kirai what haba u Athanasius bakuid ulai jingmut hausnem laispa Henry po hinyu edi ba kine arpo hinyu tile ki kot ki long banrung penrung ha ka Bible kim shimla pediang bet kila wanra ya ka jingai jingmul jongu Athanasius nanda ha kane ka council ki ong katkum ga jingai jingmul jongu Athanasius bakoid ngirung isno ide bad kine ki kot kilong ki bala persad arpo hinyu tile ki kot nanda shushu kimpat penskem kila ya menjurendre ha usnem sauspa kakenda yedi ha ka Carthage council kila rice camp bakine arpo hinyo tele ki kot kilong ki bayo jimpersad shisha bad ngin pelong yakine arpo hinyo tele ki kot kum ki kot bala persad bad kila tauno ya ka Bible ya ka jutang patimai kaya ka bang ako banong yepi ko himmen ko para hadu sauspa katkindais nem kabalang kalayim shirhem omdon mano bakili bale ngile kumne bale ngiduai kumne bale ngile plapop hawulindo bale ngi pelong ya ka mas bakoit bale ngi pelong ya ka sakrament namar kila snow scam bad kila nge scam kane kalawan naka jingim badu Jesus Christ kane kawan naka jingi kai jongi apostol kibala yo snow marko mati au Jesus kibala yo yi marko mati au Jesus kabala yo jingi kai scam na au Jesus kim don mano ba artatin ya kita ki jingleniam ya ka retiniam jongi kila pediang hun bad ka balang ro kam don jingtut kindiatru ki bangait kila yatli kawe ka mensiam kawe ka jingmut habadon kano ka jingya pe jingmut kila shanglang kila yap penilang bad kila yap pediang
ya ka jingai jingmut jong ya apostol ba ki pa temen jong ka balang kila ya imlam kila ya roilam habadon ka jing shale beng kila yang scam but ki on berat yangi shagalawa ding berat yangi shaki mrat kalau ngimting nama ngidon hapo jongi ujisu don hapo jongi ujisu lai boriki ujisu lai mensiam yaki nama ka jingim jongi kristan baningkong kalong kaba pension nongarim halor kane ka jingkini abakuit bakandang jongu kris ka yukeris bakuit kala ai bor iya kibriyo kala ai bor iya kabala te kaba mod kae kaba ngideban snobuto kabalang kala don ha kabasta kabalang kala kendu kabalang kala kikai kabalang kala pediang ya ka bible kabalang kala kadau kine kide ki arpo hinyo tiliki kon kindup ya ka saupo henrio tiliki kot na ka jutambarim la kain hinyo po lai tiliki kot ha ka bible minno kila stang ban pediang nado sauspa katkendai edi ter haka Laodicea Council ha laispa Henry po edi kila kadau bakine saupo Henry teleki kot nanda u Jerome bakoi ubala long ubai commentary ya ka Bible ha u sauspa sau edi mauru la kadau ba syapang kine ke henyo po lai teleki kot wa Augustine bakuit ha ka kitab jongo City of God u kadau syapang henyo po lai teleki kot ha ka Bible nangda ha ka Florence Council ha kat saus pa saupusan ka kadau syapang henyo po lai teleki kot ha ka Bible te don jinge eye ha ka balang Catholic Kabalang Catholic kalapediang pura ya ka henyo po lai tiliki kot kendo pia kene arpo henyo bad saupo Henry na ka jutambarin bad kala long ka Bible jongi kumbang yoi minta kabamod don kipriyo kiong hoy kade kabalang Catholic kala ad ya ka henyo tiliki kot extra Henry nga ko banong ya pi ko himen ko para kibas ngap ya nga omde ban penmong ya no Henry ban penwanra ya ka jingshi sha happy omde ka balang Catholic kala ad ya kane hinyo polai tiliki kot kane kala don lupa kala pediang lupa nadu ki snembastang nadu ki spas neng ki bastang jongga jingim jongi ha ka balang Catholic bad ngi barong ilang kawai Om don jingya pe jingmut, om don ke jingya pai ke balang, like no kadin ki kato katne ki spas nem kala don ka jingya pai ya ka sek jongi eastern and western. Henry, ha kini ki por baro, om don kino ki jingya per kabaya de bat kene ka ki new pulai tiliki kot. Te mindang ako banong yepi sakaway. Ngitip ya ka Protestant Reformation kalastang banjia katsan spa kathenyu lemba ka jingalam jongo Luther Martin Luther nangda ha ka katsan spa laipo way ha Zurich Switzerland o ha ka jingya kandu jongo Martin Luther pat swingli pat ki nongyalam jongi Hila menjur hi ya ka kenyo polai tileki kot. Kim shimla don jingmot banveng no. Kim shim don jingmot. Henry hadin ka jingkla jongki ne ki nong yalam. Haba house name kat Henry spa life po Westminster Council jongi Protestants kilarai ban veng no kenyo tileki kot na ka Bible na ka jutambarin. Te nanda kila yo laipo kindai tileki kot ha ka Bible. Te don bon ki beri kiong ki Catholic kila art. Henry ngako banong onde ki Catholic ki art. Henry don ki ba wing no ya ka Bible.
don ki ba veng no ya ka hinyo tele ki Bible mano ba ai bor ya ki ban veng kata kalong ka jingkeli ka ba ngaku ban buha ka majampi ya ka ba oblai wala menjur ya ka ba ngila board na do ki spas nem banlong kinyo tele ki Bible kinyo tele ki kon baro ki buri kila ngait kila im shirhem hapadeng ki jingsha ban bain baro hakamat kino ki jingale kila yo por kila yo mensiam but kila yang seki but kila yap mater nangda kindit kinsan lawan ga jingikai baong ngide ban vengno ya ki Bible to ko himen ko para ngide ban tip ya ka jingshisha habang imdon ka jingtip syapang ka jingshisha ngin sa kol majim pigi kon katolik pidemen skauto shay kadar ya kine ke benda kabalang kalayim nado kapor jisu kalam da don ka Bible kumbangi don matni but ka Bible kala yo ya ka dor ka dar ha ka sau spas nem eye nangda nila im kabamod ka Bible kala to nagabenda ka Bible Henry ka Bible kam shimlan to nagabenda kabalang kala to ya ka Bible nagabenda ka jingim hapo kabalang kabamut mano bade try jong kabalang who is the owner of Bible bade balang Catholic ka Bible kade ka kaspa jong ka balang Catholic namar ka Bible kala to ha ka balang Catholic namar ngitip ha ka bastang ngidon tangkawe ka bala seng daw Jesus te yakane ka Bible bala to ha ka balang Catholic ngimla ban shimban ngimla ban batay kumba mon mangi henre ngide ban batay ka Bible kumba umen siyam bagudula persad ha ka balang te ban kirli ya ka jingmut jong kane ka tin ya kane ka dakod ya kane ka lindong ya no ngade ben kirli ya ke bala to ya kane ka Bible ne ya ke badon ka bor ban batay ka Bible mano badon ka bor ban batay ka Bible balang Catholic namar bale ka Bible kala to ha ka balang Catholic ngide ban sautu nagadagadaw ngalong ko himan ko para ka bastang abaw Jesus la wan hiya shimla ra rengkat badu ya ka Bible ula wan marwehi bad ula longdo longsnam ula shomsa badni badula hikaya ka jingim ka jangu badula seng ya ka balang badula on im ya ka jingim kumbanga hikaya pi nangda ka balang kalas nawutu banim pura ya ka ne ka jingim ba namar bon gibri mangi ngi khalat kloy ngem kenma ye to don kam banto ka Bible kala to naga benda ki paid ringe bakindup kenma ya ka sur jongo bale kindup kenma ya ka jingi jongo bale ba kindup yo ya ka jinga e jongo bale ha ka ba ki puson ya ka Bible ha ka balam puson ya ka Bible ha ka balam tekin sayo jingi to ko himen ko para ngamshim ko aban penmong yano Henry ngadon hakama jombi ban karan ya ka jing shisha ban ngan sanang ki kai shushu ya ka jing shisha ngan sanang penshai shushu ya pi ya ka jing shisha bad tongin ya teli da ka jingit ut Chris tongin nang ya id ya Jesus Chris tongin nang id ya ka balang bakui balaay hangi yakane ka Bible bakoy yakane ka jutang ka batimay yakane ka jutang bala kadaw balong ban puson balong ban pule nama kine kilong ki ba persad tongin shania tele telan ya ka jimbata ya ka jingi kai jong ka bala kanamba ka jingim jongi kanang ka basaiso induay na ka benda kane ka jingahe ha ka jingim ka jongi Kotrai Jisu ngis ngongoya me nagabenda ka jimpar sarja me siya kabalang lemba ki apostol lemba ki patimen jang kabalang lemba ki apostolic fathers bandup
yarap yang iban im ya ka jingim ka bakuid ha ka bakongo ya ka balang ha ka ba im ya ka jingim da ka ba puson ya ka tenjame da ka ba im ya ka jingim ha ka jinkin ya bakuid jame ha ka yukirish bakuid pat ki sakramen baper pensle shushu yangi bangindup ngeskem bangindup long ki kun ki baskem ha ka jinge bangindup long ki dong yalap ki baskem ublay badon bor baran kar kuya uppa badukun bado men siyam bakuid amen